Kulish muni figuro section part kijing mitip nam ta kuwar light kam te kidon kumba khat sautali e post ki balai hapok office of the forest principal chief conservator of forest and head of forest force Meghalaya kabare post forest ranger bla apply jong baka official website jong MPSC Meghalaya Public Service Commission te don apreng jupi ki bakwa ban apply kini post bat ba long eligible te sampai kene ke video hodo bakut nam ta gitarik nam ta jinon kam ki bede bat kene ke post te ki post ki balaj jong kane ka kade jong ka post forest ranger under the office of the principal chief conservator of forest and head of forest force Meghalaya level 11 revised pay structure te ka post gron kumba khat sautali ei lai talim ta ki UR san talim khasi jantia san talim garo kawai nem ta ki order STSC te baro kilong khat sautali ki post kamamo ka last date nam ta kane kan day live ho trek jong banai Oktober kamamo live ho trek jong banai Oktober las dang du menta ban apply kini ban pendap ki online application jong phi las dang te kan last date kan day live ho trek jong banai Oktober te ki balong eligible bade mano balong eligible kamamo ha nagam ta ka forest ranger ki balong eligible ki balong bai ki bachelor degree in science or engineering tang kita ki bala tang ki BSc bat ki kini ki engineering baro ki bala ban apply from any recognized university with at least one of the following subject agriculture, botany, chemistry, computer application, computer science, engineering, agriculture, chemical, civil, computer, electrical, electronic, mechanical, environmental, forestry, geology, horticulture, mathematics, physics, statistics, veterinary science, zoology tang kini ki bala mention hangni kila ban apply BSc bat ki engineering baro kila ban apply mo tab arbade demindon ka physical fitness must be in conformity with the rules demindon ka physical fitness rule te nomor belai beromta markandon ru ka jing mare ne ka jing yat ban tes ka fitness jong phi ka bang 8% kilometer te yamta ka ne ki don kam ru ka haj no te namta ki te hangne bre ka de general category male candidate de 163 new khandai normal ka chest ru kan theo sun expansion female bre 150 74 te namta ki ST bre ka ne de general mo namta ki ST bre the minimum height requirement in the case of child tribe is 152 centimeter for the male candidate and 145 for the female candidate. Kanmawa kibade jong ST khasi jante angaro kadebe 152 for male and 145 namtaki female candidate. Kata ka hat ma kan thewe ka jingrong. Namar balai kan dor ka physical endurance test ka balong ba consists of 25 km for male candidate and 16 km for female candidate. Arpsan phiaban mare ne phia jiru ka ba phi la ma phi badi ki kan thebe khan ru kilometer pha pande phapo ka sau kan ta te yakatal ba pisuya ru phila hi ban pande phapo ka sau kan ta ne mare skiru phila hi te phindon bande kata mar kan test tang endurance amde ka por ma te la phi mare speed ru kalong la phi suya ru kalong tama phi pande pande phapo ka sau kan ta kan long tang ban test ma qualifying tang man qualify te sakan mau ba ban la phi kwa ban apply kini ke age kan de khat pra do life r plus age relaxation sans name kan mai khat pra do life news name nadu ka ba hadu ka singi ba kut singi apply ma kan mau kata ya sakan mau ka bai namta kan ka post ka de namta ki general category de life span rupo te ka de half ka red te sak khen pi ka long kan no namta kan ni te ki ba ban apply phe apply online be ja po ka MPSC website te kan mau ban update ki e baro qualification ku jong phi khnang ban mi rejected list namta kane te su online baro lang try pila nang hi ban pandap la da pandap e baro kila download baro te namta ki syllabus la download po ka official website namta ki e baro ki jinon kam habe de kane la download po official website te sakan mau namta ki ne phya ban check hin la de po ka official website namta ki exam lano kan me lano ka ki bro ki jing pentip kan mi website namar ba kini ki slam ha namta kini post tentang hapo shis name tentang arts name tentang life name sans name tentang drus name kimi kilong bi kupta MPSC te ki slam hi babo barabar tang ka to kane hi ki post ki balang mi kloi ka jing tho exam re babun ki poi be shaka life name sejrong life sao sans name ngta hi ka jing khot written exam la ne kino ki jing ni te namta kini ki don ro ka written ka don ka preliminary kan mau kadon ka prelim kadon ka mains berka interview kayat kumta ka proses ke sakan mau ba ban pen kre namta kane ne kadon ka prelim ke hangne ada preliminary screening test kadon ka general english general knowledge and aptitude bar ka arithmetic kan long life pamat tela da phi qualify nang tu
pin poi saka written examination ka main la poi yang tu poi ka main pada pinap don ki compulsory subject ka general knowledge English kinero arts pa mak optional subject pada kia subject subject ni kini ki paper la dapat yang ni la bende ka subject ka jong phi bapsi honors la bende ki naka kiwi ki subject ko phaban chim hi art li ki mod optional te kini ka long arts pa mak kani ka main la da pass ka main pin poi saka interview kan mau first step phaban pendep shoy ka physical endurance test kabalong ar 4 km ar 100 km mulai sendang 100 km tai kan thai mat pendep hapo ka sau kenta bisa yo banto e kredin ne kam prelim mat bisa poi saka main bat poi saka personal interview nam ta gini tengah try tang gini gijing betip sila syai nam ta gini te tang gini khulis bun